Kublazation pada piboro like post biang po jongka SSB gani kam spy SSB mat kani ka advertisement kadai tajung ki treatment ki advertisement post constable kadai tajung ka veterinary entah ki driver garden water carrier cobbler tailor washerman barbar waiter nanta carpenter but nursing ordinary hapo jongka SSB itu ki candidate ki badan jumut habede berkani ka application ke invite nam tai kinu ki candidate ki badan interested pangjong kane nam tai kini ki post ki ba per ki ba ada ban ong mane bat lakar parru ya ki candidate bakin page bat snap ha ya ka video ngabatai ki don kambaro bapin kam sutu ba bakin mauru ban puli ba ya ka advertisement notice kana bapin sutu ba hak bayade bat jongka ani ka advertisement pi haban snap ba nam ta ka bayade bat ka eligibility kriteria nam ta ka education qualification ka age limit selection dia bat ki instruction ka bayade bat submit ya ka application form ka pi ha bapin apply saklik link bang sabu po jo ka description box ka jonga kumjuru kiling ba pero ta join juru ya ka WhatsApp channel ka jonga bapin yo shibun ki jing pentip ka bayade bat ki kam ki balaj manasngi ka link nam ta jong ki WhatsApp channel ka link nam ta jong ki apply online bat ka link ru jong ka official website yang sabu po da ka description box ka jonga subha sapej bha bakumno pin apply kan mauru ban like ban share ban subscribe ru ya ka channel ka jonga nak pot bapin yo shibun ki jing pentip hak bayade ban kaman la kasngi kana bapin sutu ngal debru ban bu la ka jong nam ta jong ki date important date nam ta ki application fee age limit bat kumjuru ya ki prosedur kumno bakin select bat kumjuru ki ba per ngada ban snabha bakana bapin sutu snabha ngan suban mata ip ka application ka asdang na duka arpuitrik jong banai mat aja punreu batkan kurru harpo jongu arputrik april aja punreu nam ta jong kini post bapin apply pe don kamban siu kum ki dor balabu bat ka last date bapin siu ya ka payment ke jong pi ka deh ka johi ki tarik arputrik jong banai april aja punreu hak bayade bat ki exam date bakal admit card kin sapen tipe pi hadin ka admit card kin yo pesa shwa jong ka exam ka shtayo shwa jong ka exam lakar parru ki tu candidate ki ba apply kani subhaban check ba po jong ka official website jong ka SSB official website nak menta jong ki UR bat ki OBC EWS kemudian ban siu shispa ka wi ka ban apply kini nam ta jong ki post ban ta jong ki SC ST but all female kemudian kan dai zero kemudian kim dan kam ban siu hak bayade bat aban apply ya kini ngam don kam than ban batai phang jong payment mode online nomor ba kim don kam ban siu ho bayade bat ban apply ya kini bat ta jong ki age limit jong ka SSB ko kum ki rule kemudian ba minimum kan debit card plus nem chaneng bat maximum age ka dai apply bat punyo snem bat ke SSB ka provide rule nta ki age relaxation nam ta jong ki constable jong kanika treatment ka kum jong ka rule bat ka regulation bat nam ta jong ki post ki balai po jong kanika treatment jong ka SSB ka total kan long hadu praspa punyo teli ki post ba pher ngan pan EP harum kat kum ki post nim bat ki number jong ki post ngan pan EP menta nak menta jong ka post constable veterinary mur kala jadu live show teli ki post menta jong ka constable driver nam ta jong ki senrang kala jadu san spa san pulai teli kan ga bakam laj bon than nam ta jong ka constable gardener kemur kala jadu sapui teli nam ta constable water carrier kemur kala san teli constable cobbler kemur kala jadu san teli constable tailor kala jadu sapui teli constable washerman kala nyop sau teli constable barbar kemur laj sapulai teli constable waiter kemud kalaj lai teli bat ke constable carpenter kemud kalaj nyau teli bat ke constable nursing orderly kemud kalaj tang iwe ka total borok kalaj jadu praspa lai punyo teli ki post nak mentai itu bahwa ban apply kani interested ki subhaban sa apply kani ki jingtip ki bah kambanya philaru banalo deka official notification bakna mapin sutu bah sapej bah barlejeru sa apply kat kum ki post ki ba pher ka baki dei bat ka eligibility ka jongpi nak menta jong ka post constable treatment kemudian ka haplang ya baro kan ka post constable treatment bat ka education qualification but eligibility kriteria mungkin dailang ya baro candidate must have passed the 10 high school examination kemudian candidate baro ki bakwa ban apply kini kemudian ban pass ya ka class 10 cheneng nak kinu ki state board lani ki recognized board lani ka central board bat katkum ki experience kin long kumni harum madam ta jong ki driver ki ban don bait ya ka minimum 1 year experience kemudian cheese name ki deban don experience habai de batnya kali HMV driving license kemudian pi deban don ru ka driving license HMV kemudian ba ka heavy motor vehicle driving license pi deban don berkum juru pi deban don ka experience ka ba cheese name kum ki post ki ba pher kan ma ba ki pan ya kum ki ne ki experience kemudian pi deban don ya ka
First aid certificate jongka 1 year jongka experience ke jongpi. Lane 2 year experience. Bar ka bede bar tui ba haps new bar kiwei yung kipos kemud ba. De bar don ba jaka certificate 1 year ITI na po jong kanu ka ITI ba pila de ban training na kumta jong kinu kipos ki bede bar hangni ba ku ban them. Bar ka de ban don ru ya ka 1 year experience. Lane ars nem na po ITI na menta jongka relevant trade. Interested candidate kemudian kinu yen didit ki banon interested haba kay day bat kani jong ki post ki balaj lada pi kwa pan apply kemud ba pinham ban submit ya ka application form ka jong pi haswa jong ka ar potrik ubna April ajar pun reu bari kini ki website pilaru ban yo na po jong ka description box ka jong ba pin apply bat ya ka official website menta jong ki notification kumju ba pi kwa ban tip khambanya ada di hiru bat kumju haswa ba pin submit application kan mau ban page bahaswa KSSB Constable Treatment Recruitment ada pun reu habai de bat jongka selection mode kemud ba kin page na po jongka written exam nang ta katrit lanai ki skill test kin page ro eka PST PET test kumjuru eka medical examination bat kumjuru ka document verification bahang ne hadin ba pila dep ya ka exam mud kan don saka trit bat skill test hadin jangta kan don saka PET bat PST test umur hadin pat ladep yakani kamur kendon seka medical examination hadin haba kadu pat kendon ka document verification hakabai de berka document verification kemun hadin bapila dep lut yaka medical nani kini haneng kemud ba kinsa bataya pi ki dokumen ki badon kam hak por ba pi haban lej ban submit yaka document verification ke jungpi hakabai de banamta kim penting ba habai de bajungka document verification namta jung kini post bat kinsa penting pp hadin bapila dep ban verify lut na po jong kineki mode of selection baro berkum juru habai de exam kot kumbang law ong mane ba kan mau iki exam kemud kimpat penting mentah kemud kisa penting hadin kan notari kadai exam bat sapen krep ha nam tai tu ba apply ya kani bat haba pi apply kan mau ru pi ban don ya katrit pada ya ka skill ke jong pi bat ban don ya ka experience certificate ke jong pi minimum system nane ars nem bat ki don ru itu candidate ki badon ya ka experience certificate jung pila da pio na po ITI lan pio na po don busko ru kalong kum johi da pidon pio ya ka experience certificate pilahi ban penon kam hak bai de bat pin apply ya kini ki post tekan mau bakini ke post SSB ka de nam tajung ki sipai kam demo nam tajung ki we kam government kan de ke post SSB mut ka de nam tajung ki post jung ki sipai SSB Session part kan mau ban like ban share ban subscribe du ika channel ka jungan por shapor ba pinyo shibun ki jing tip ki bakhamnya habai de ki post ki balaj man kasni share ika ni ka video ka junga si perlok jung pil si don kinu ki badon ya ka skill bar ka trade ki jung ki bal pass ka class tension ki bala ban kirani ki bakwa ban join chapo jung kanika SSB Constable Treatment Recruitment ajar pun reu si don ki badon jungmut ki perlok jung pi subhaban ya raplang ban share ya kini ka video ka junga batang kini kijing mentip ngan warai pi menta kublesubun